Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Hanyo Trap Youth Council sengkemi haka khat saw tarik ujelio araja arpasaw. Kala let sha secretariat ban let bu daga jingtho sha secretary ke expert committee. Ka seng kala let ban bu daga jingtho hadien bana kalyang ka sarkar jala lingba ka expert committee kala pha sha gi babon balang ban ai ke jingmut haka ba de bat ka reservation policy ne ka baha thong kam thong jam habo ka jala. Kaseng haba ajing kren ning ba presiden uba roy kuparsen ram hadin bakilawan banbu daki kot ajing mut ula pensengau shibuan kijing ajing mut jaga expert committee kibakan thop kumba khat atali kijing ajing mut ula ongru babaro shikata hakabai dei bar karukam thep kam ka job reservation policy ne ka baha thong kam thong jam habo ka jala kala khle jakatung palat bat bantip khambnya ye kijing ajing mut kaseng tungin ya sangap ye kijing kren uba roy kuparsen ram president singkemi ka HYC Kaliang jong ka seng HYC CEC minta resmi ni lah yok wan bu ya kajing thol kat kum kajing kwa jong ka expert committee ba di ban ai jengmut ki jongi ba ki ba ni kwa ban rai ti kajing ban kala apo ka reservation policy jong ka jela ka jongi kum bala penbana da sarkar ka ba thung ni expert committee ba tunjuk ban shim kajing ajimut na ki ganhon ki ba per te kum ko ni ki seng ki batre apo ka ni ka bri neutrem yil nila sodai ban wanra ban ai la kijong mut bat ka shong ka expert committee kai ka ba ka kan le pa kini kijing ai mut kijong ni ya kani kijing ai jingmut kijong ni lemba kijing tho nila wanra ba khat artli ki benta ki ka bangi ngi smo ba ki dei ban wan bandon kijing kala kani ka reservation policy kum ba kalong menta ka badeng kong nang shap do na kalyang do baseng nila pan pau ha ka expert committee ba kum ba kalong i ka megalia state reservation policy dong stem khat nai spa nyu ko a kawanra ya kajing ya kata sub classification bungi om kajing pia ya ki try muluk hakilai benta kawe ki pia yu khasi jantia kabar yu garu bat kabala ya ki other trades kemut sakiwe pat ki riulum ki basyong basa ni kejela jongi ti kumba kalong himenta kani kementa ka baong banwanra ya kata sub classification ha ki schedule trade dan ya ki schedule caste kadon ka kies ke badang yat menta hang tiap Supreme Court kabadai na po Punjab ka government of Punjab kawanra ya koi ka ag ka kawanra ya kata ka sub classification hakini ki schedule caste kemut ki pia ki schedule caste na luar bal adon schedule caste la sedang ban pia ro ya ki dia baidai begini benta kadon ka kes menta po Supreme Court hakaba ka judge ka 7 judges bench ka ba nyongut ki judge of Supreme Court ki la ngap ya ki mamla ki la shim ya ki la pelong ya hearing ti ki la reserve ya judgment ya ka bahadu menta ompat don kenu karai ka penmi nak kaliang jo Supreme Court ta ko baning kong du kai ka bangi ong ya ka expert committee golong ba shwa ba pin kta ya ka reservation policy jong ka jela ka bawan ra ya ka classification kumong ong menta ka jing sha bong schedule tribe kamu kan dei bitang schedule tribe kam dei ban ong ba schedule tribe khasi jantia schedule tribe karu la ne ada schedule tribe tingi ong ba shwa ba pin ai kenu karai banwan ra ya ka sub classification la ne ka classification jong tribe hidai ban upru ya ka raj Supreme Court na manadu benai baar ka Supreme Court kala reserve ya ka judgment ya ka bakala banwan no hagnu do kapon kai ka pelong ingi ban ong kumta ka di haki artli kita lada ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban sub classify ya ki tribe kumut ban penyaper ya ki tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba de ban wanra 100% ka reservation ya ki khasi jantia 100% yung garu lai percent ya ki ada tribe r% ya ki SC but 10% 100% pat kan deka reservation ka unreserved category kumut ya ki wei pat ki jantia ndrei la dapat ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban wanra ya ka sub classification kumut ba pidang la ban divide ya ki tribe filak ban divide ya ki tribe dan filak ban divide ya ki tribe dan filak ban divide tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba dei bandan ka combine reservation ya ki tribal ki badan ko ka jala bat kat kum ka jingkhen ka jongi lada 100% ni ong bangin ayu khasi jantia 100% yu garu but lai percent yu ada tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba ka total reservation lane ka combine reservation jong ki tribe ki badan hangani ka jala ka jongi ka de bandai kendai lai percent but hak baidai bat ka district level post nilai i bah ka reservation policy kumba kalong menta ki ong ba ka district level post ka combined reservation ka de bandai prapo percent ya hapo khasi jantia hills prapo percent ki khasi jantia hapo garu hills prapo percent ya ki garu lada omdan ba apply khasi hapo garu bat shaniru lada omdan ba apply garu po khasi hills re kajing ong jongi pat hangi kalong ba
Pi ladang nilayo lada ka Supreme Court ka ong ba phimla ban classify ban sub classify kemut phimla ban pia iki tribal community ha ka jelang kaumut ka jingdawa ka jongi kiri bendon khandai pulai persen ka combined reservation te ha ka jaka prapu persen mentala haki district level pusu ka dei banwan no khandai pulai persen R persen USD but 1% kan dei yaki unreserved category kata karika ba di kabalai ka jingdawa ka jongi lani ka jing ai jingmut ka jongi ka yang ka seng kalong ba pinapet ya kani reservation policy ko budan benta ki ong 100% u khasi jantia 100% u garu 100% ada trades and 100% ya u unreserved category but hakani ka 100% yung u ada scheduled trade la kenthop lang ru ya u scheduled caste ka ong 100% for other scheduled trades and scheduled caste of the state of Meghalaya kumut ba ya ki scheduled caste ru la kenthop lang hakani ka 100% te kani ka jingle lani ka jingbu jong ka reservation policy kumba kalong mentaban kenthop lang yu scheduled caste but other scheduled trades kalong ka ka ba ngimso ya ha ladi ban piak no shaki arbanta kaumut balai persen undai other scheduled trades jong ka jela ka jongi but R% undai bande jong ka scheduled caste kata bari ka jing ai jingmut ka jongi habai dei bat ka 5% ka ba ay ki ada scheduled trade but ada scheduled caste ka jela kabasa ba jing ajing mut na kaliang dong seng kalong ba la fipet ya ka reservation policy ba mentan pinyo iba ka reservation policy ong ba ya kitu ki casual workers kitu ki contractual workers nang ta kitu ki post ki bomlong permanent ka sarkar ong ba ka reservation policy kanon terika kata ring policy go mentan re da ka jing mut ka jing song ka jong ipat kalong tani ba la da don kanu kam la kalong contractual la kalong temporary la kalong non permanent ne la da ka jing pentrikam yang tau beriu ka daylight post ngi sheneng bat ka don ka kendon ka boong bala banang penjelan la ne ban renew biang ya kata ka jing trikam ka jong u hakita ki mo ki tanak trikam ki repair jong jala la da pipet menta ki court contractual nam ta sau post ngi sau san ngi bat hadin ka tu pat ki ai ti ki court banang renew ka contract ka jong ki ban extend da ki post nam hindi tang sisnam arsnam ri gidon gibri giba renew sa ya to ka substance ngi ga jong ki ki post nam tingi ngis ngo bala da sarkar ka sotu ba kata ka kam ka ba ai treyo to brio kan kam jrong lane kan kam jalan ya kalai post ngi bat don kami u banang renew na ka post apa ngis ngo ba ka reservation policy ka dei bantri kam hukum kita ki bantaro kata ka dei ka ba ka basau kabasan ka jingmut ka jongi ya ka expert committee kalong bala de pipet ya ka reservation policy kumba kalong menta ki ong ba ya ki post ki belong scientific service but scientific post omla banbu reservation hendrai ha ka reservation policy baru ka wepan omshim la tho kamut ayu kata scientific service omshim la tho kamut ayu kata ka scientific post tega jingmut ka jongi ya ka expert committee kalong ba ha kan ni ka reservation policy ka bathmai ladlong ba ka expert committee ka jingmut ka sorka kadai banda batai syai kan mut ayu scientific service mut ayu scientific post but kadai ru banda batai syai ki ba kum kinu ki jatkam ki ba ha ba kata ka scientific service but scientific post knang ba kanom long kulmar but namar hadu mentala da village ban keli ki don ki buang baka kam doktor ka de scientific service lane ka scientific post ndre la fipet habat tap kam mo ha ki kam khot ka government ri ya kat kum ko policy ki don pat ki wi jat kam ro tingi sngo ba nang ban laj ka ni ka jing kulma ya kali ka jing scientific service scientific post ka expert committee ka de ban ha jing mo ka sarkar ba ka de ban de don ka clear cut definition lane ka jing batai ba ka de ban don ro ya ka list jong kita jat kam ba ha ko ka scientific service dan scientific post. Masing kalong ba idon iwi ibentai bong ba ong balada jaba mentau snam ya tiap kam. Lada don kanu nu kategori sumno khasi ki candidate na khasi jantia ki mla ban fill up iki post kumba 10%. Lani ugaru umla ban fill up iki post kumba 10% mentau snam. Ya kita ki post ki beduna on rakno syaki syakasnam ka banwan. Bat lada umla kata kasnem ka banwan ru on rak biang sa shisnam komon arsnem ki ailan tingi ngis ngo ban ong ba kani ka jingle kan long kam ya ha ban kalian jo kaseng gi ong ba ya ini bentai ba ong ban carry forward ya ka recruitment to the subsequent years dei ban penduk no kaumut balada omla ban thap na ki beriau lani ki candidate ki beri khasi jentia ban pendap syaka garu lani lada omla ban thap ni ki garu dei ban pendap no da ki khasi jentia bet ki ada traits kumengi ong ne 93% lani ngi shimlang ya kata pat berok khat dei ban based on merit
ngimla ban ong la ban yo garu la ban yo ada traits la ban yo jongiru based on merits mde ban aba myo ban tap man taus nam ngi ha ban ab hadu next year la ne hadu ways nam katar pada we naki jing ai jing mut ka jongi na ka seng but ka jing ong jongi ka ba praru ka ba nyo ka dei nam ka policy la da fipet menta ki ong ba dei bandon ka special recruitment only for selection of candidate from underrepresented group. Kau mut ba syubuno mentaus nam lakot application sauko persen sauko 3 post kasi sauko 3 post garu. Telada omla ban tap ya post yang garu lan post kasi hakani kasnam ka banwan ondon ka special recruitment. Lani hadin arsnam kan don ka special recruitment take nam ta ka tu kajat benri. Mutang nam ta ka tu percentage. Tinging so ba kani kami ha ya kani ka provision lani kani kan don ka badon haka policy dai ban penduk no. Kabapra ka jing ai jing mut jongi na ka seng kalong ba ka sorkar ka haka policy ka don buong ba ka reservation haki post ki bade ki public undertakings but ki government aided institution lada fipet ki public undertakings ki company ki fair jong sorkar nang ta ki school ki ba sorkar ka yarap keleng ka jaka ya kata ka reservation dai ban penne ben Nrei kadai pat banlong lada kumanga ong menne lada kawan ka combined reservation kadai ban 1.9% ya ki schedule trade jong kajala ka jongi 8% iki SC bat kumju ru 1% iki unreserved category ka bakhandai na ka jing ai jingmut jong ka seng ka baidei baka reservation policy jing sha ka khat kalong ba lada fipet ya ka reservation policy kum ba kalong manta ka dei tang ka resolution kampat dei ka an ka jing ai jingmut ka jongi ka expert committee kalong ba ka expert committee ka dei ban recommend sa sorkar bakam dei ban shu pelong sa tang kata resolution jong ka sorkar Dela da ka kwa banwan ra ya ka policy ka batumai lane kata ka job reservation policy kadai banwan ra da ka an ka umut ba ya kata ka an de banwan ra apu ing dor bar tauan but ai ba ka ing dor bar tauan kan kren kan ya beliau jengmut bat kan pas da ka an knam kan kham klan nama kumba ka long mentahi kadang datang ka resolution lane kata ka office memorandum jong ka department lane jong ka sorkar kam klan kumba ka long ka an te kata ka ri we na ki jingwa jongi ya ka ni expert committee bakan le kajing ajing mo jong kaseng kalong ba kami ha ajing sha ba ka reservation policy ndre ka bangi ngi yo i kalong ba kani reservation policy ka jongi kala shukle jakhtung sha ba job reservation yaki kamru da kani reservation let have admission haki school la neki jakaban kuli kham tambe ki higher study su pendon kambe da kani job reservation te artli jing ajing mut ki bangi ngil ay ya ka sorkar kalong ba hakabaide be ki pus nong hikai namar kuma kalong menta ki bun ba ki school de ki hajar kali ki school ki ba sorkar kalong tra la ni ka panyat daladi kita ki government institutions ndre ki donru ki school ki baga sorkar kaya rap ki deficit ki ad hoc ki government aided tinging sngo ba ki don ki jela jo ka jong kari ke jongi la da fipet ya ka Andhra Pradesh ka wanra da ka an ba kan don la ka jong ka teacher cadre ba ki ong kamut ka cadre jong ki noi kai tingi ngi kwa baga sorkar jela ka jongi ndai ban pendon kam da ka ni ka job reservation policy jong ka jela ri ka dei ban wanra da ka an ka bolong betik nang bentak ka kam thung noi kai la da wanra ya ka ni ka an kumangi ong mene Kendai pulai persen ke di bandai ke combined reservation jongki ST, 8% jongki SC, bat kumju 1% jongki unreserved. Bat hakabaya deiru bat ka jing I admission haki school haki colleges bat kumju khamtam e ki balit puli nabar shabar jong jala hapok ka government quota ngi iba ka sorkar jala ka pendon kambe da kani ka job reservation policy ndai hai ru ka job reservation policy ka khlem kren ban ong baban yo admission lane balit puli ya ki jing puli ki ba fair ki lain ba fair on pentri kam da ka job reservation policy tengi ngi so ba ngin ajing mut ya ka expert committee ba ka dei ban ong ya ka sorkar ban ajing mut ya ka sorkar bala dei ban wanra ano dakaan ka belong separate ka belong da ka weipat khnang ba ya kata kaan on la ban wanra apo assembly bat ya ka reservation ya kitu ki khna ki balik puli shabar khamtam ya da ki government quota ka reservation ku mangi ong hi ka jing ajing mut ka jongi ka dei ban dei khnai pulai persen ka combined reservation nam ta ki ST 8% nam ta ki SC bat 100% na ka benta ki unreserved category bat ka bakhadu ka jing ajing mut ka jongi ka long ba kani ka reservation kung bakalong menta ka pililin tiru ya ki ST ham tam ya ki badai na kawi ka jala banwan shim ya ka reservation jong ki ST ki badan ha kani ka jala ka jongi tengi ngeso banda ni ajing mut ya ka expert committee ba ya kata kendon
kabasya UST na kawi gajala kung makalong mata hakisnam ki belawan la defipet reservation policy ko hong ba mo ki garu ki basa ha ki we gajala ki batip ka culture la ne kriti dustur jong garu na kani gajala ka jongi la ri perlok garu ki jongi na pok garu hills kim la bantep la ne kim long qualify la sya yu bri na bar ba unwan bantep la ne banyo ya ka post jong tu perlok garu jongi bede na pok garu hills tingi smo bakani ka condition la ne ka provision kam dei bandan ha ka reservation policy ko tmai bat na kata kadang gi ong ba ya kani ka basya ya ki bri ki bana ba ki ST wat lalong khasiru la dau khasi jongi de ST ubashong chapo Assam ubashong chapo Manipur umlak banwan claim ba banyo ya hok jong khasi la nu ST ubade na kani gajala ka jongi tenging so bakum kata kendon undai bandan hak reservation policy ti kita kiri gijing ai jengmut jong seng ki khat artli gijing ai jengmut jong seng hak expert committee hak resi bonota